seng HNYF Southern Border Area lyngba u President u Bah Kalang Thongni bad u General Secretary u Bah Timbor Marwein ka la ïoh jingtip ba ka daw ka jingwan rungtuh jong ki khar Bangladesh lane ka jingwan jong ki khar Bangladesh shapoh jylla Meghalaya khamtam eh sha ki thaiñ khappud ka dei namar ba ki don ki dalal kiba pynrung ïa ki. Ki nongïalam jong ka seng ki la ïathuh ba ki la wan peit ïa ki khar Bangladesh kiba la shah kem ha ki thaiñ khappud ha kine ki sngi kiba la dep bad ka la ïoh jingtip ba ki don ki dalal na kum ki thaiñ Ranikor, Dangar, Balat kiba wan pynrungtuh ïa kine ki khar Bangladesh na ka bynta ka jingmyntoi jong ki shimet. Kumta na ka liang jong ka seng ka ai ka jingmaham kaba tyngeh ïa kiba kum kine ki briew ba kim dei shuh ban mlien nangne shakhmat ban leh ïa kiba kum kine ki kam kiba long ka jingma ïa ka jylla bad kumjuh ruh khamtam eh ïa ki thaiñ khappud jong ka jylla Meghalaya bad ka Bangladesh. Te na ka liang jong ngi ka HNYF Southern Border Area ngi la wan mih mynta ka sngi hangne hapoh Dangar Police Outpost haba dei bad ka jingjia shah kem ïa kita ki hynñiew ngut ki khar Bangladesh ha ki pulit jong ka Jhalupara Outpost. Te ngi la wan ïa jingshisha ngi la mut ban wan kynduh ïa u officer in charge hangto tangba um don namar ka jingdon jong ka case kaba mynne mynmiet ha ka jingïathuh jong ki nongtrei hangto ba ki dang ïoh kem biang sa lai ngut ki khar Bangladesh na kine ki thaiñ border hangtei napoh jan shnong Nongkriah. Te na ka liang jong ngi kum ka seng namar ka daw namar ba ngi sngewkhia haba ïadei bad ka kam bad ka jinglaitlang ka jong kine ki khar Bangladesh na ka por sha ka por. Ngi mynse ban wan hiar shane shapoh Dangar ban wan ban ïakynduh ïa u police in charge tangba um don. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi da kyrpad jur ïa ka sorkar bad ba ngi da ban jur ruh ba ka dei ban shim khia haba ïadei bad kane ka kam namar kane ka kam ha ka jingwad jingtip ka jong ngi kam dei shuh ka sien kaba nyngkong kaba kine ki khar Bangladesh ki ïoh ban rung laitlan shapoh u pud u sam jong ka ri India ka jong ngi. Namar ba ki don kita ki agent kiba dei na kine ki border, kiba dei ki trai jylla bad kibym dei ruh ki trai jylla kiba shong shnong sha kine ki thaiñ border kiba long kum kita ki nongïalam lynti khar Bangladesh tang namar ka jingmyntoi bad ban kamai spah ïalade. Ngi da maham jur ruh ïa ba kum kine ki briew. Ngi la tip uno uto u briew bad kano kata ka briew kaba leh ïa ba kum kita ki kam. Te ha jingshisha ngi mut ban ïaphylliew jingmut bad ki pulit hangne hapoh Dangar Outpost kim don. Te da kim don um lei lei na ka liang jong ngi kum ka seng ngin hap ban shim khia da lade hi. Ym mynse kan don kawei ka sngi ba ngin hap ban hiar sha kine ki thaiñ border kiba shong khleh jaitbynriew kum ki Garo, ki Hajong, ki Khar Bengali ba ngin hap ban leit khynra namar ki don ba ngin ïoh jingtip ba ki dei ma ki kiba la pynrungtuh ïa kine ki Khar Bangla bad ban pynpoi haduh hangtei hapoh Shillong. Na ka liang jong ngi kum ka seng namar kata ka daw ngi da maham jur ruh ïa kito ki driver taxi ne ki tourist taxi kiba kit ïa ba kum kito ki jaitbynriew ban wan namar ka jingwan ka jong ki ngim tip kaei ka jingthmu ka jong ki. Lehse ki wan ban tuh, ki wan ban them, ki wan ban wan pynïap briew kumba ka ju jia barabor hangne hapoh Lad Balat lane ka Lad Bakli ba ki ong ba ka don ka jingshah lute khari khari. Te ka long ka jingma namar ki nongïaid nongïeng ïa kane ka surok kaban leit shathie shapoh Ranikor. Namar kata ka daw ka jingdon na ka liang jong ngi kum ka seng ruh mynta ba ngi ïaid lynti ngi la ïohi ba ki don ki dei ki shipai BSF kiba ap hangtei ha Lad Balat ba ki ong ngim tip ki ap ïa kaei haba ngi ïohi ïa ki kali passenger ngi ki bat ki check ïa ki trok kiba kit ïa ki marbam jong ki paidbah ki bat. Te kaei ka jingmut ka jong ka sorkar kaba ka buh ïa ki BSF ka dei ban buh hapoh jong ka shnong ne ban buh shapoh border. Kata ka jingkylli kaba ngi kwah ban buh ha khmat jong ka sorkar khnang ba kan tip ba u BSF um dei ban shong hapoh shnong jong ki briew kaba la jngai kumba da ki hapoh 10 kilometer, 10 lane 20 kilometer. Te kata ka don jingmut ïa u jaka ban un patrolling ïa ka border hynrei u wan ban patrol man shapoh shnong ki briew. Te kane ka jingleh jong u BSF ka mut ba u dei ma u hi uba ai lad ïa kine ki khar Bangladesh ban ïoh ban ïaid. Lada u don hangtei hapoh Lad Bakli balei um ïoh ban bat ïa kita ki khar Bangladesh? Kumno kin ïoh bat ïa ki pulit hangtei napoh Shillong? Namar kata ka daw ngi da kyrpad ïa ka sorkar ba kan leh ei haba ïadei bad kine ki khar BSF. Hooid kumba ngi la ïohi ba ki jingjia kiba la jia kine ki sngi kiba la dep, ka jingshah siat ïap ka jong ki paradoh ki parasnam jong ngi ha BSF, ka jingpynmih ki jingkajia kiba bun jait hangtei hapoh ki thaiñ Jaintia, nangta shi thaiñ Pyrusla. Kaei kata ka don jingmut, ngi ong ba ngin ïoh ïa uta u Border Security Force lane u BSF, ba ngin ïoh shong shngaiñ ma ngi ki nongshong shnong jong ka ri India. Hynrei wat tang ma ngi ki trai jylla, ki trai shnong, ngim ïoh shuh, ngim don kata ka jingshngaiñ, ka jingdon jong une u BSF. Namar kata ka daw ngi da dawa jur ruh ba na liang jong ka sorkar ka dei ban weng mardor kita ki BSF kiba don hangtei ha lad bakli, ba um dei ban shong hangto ban pynthut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah, hynrei ba un leit patrolling sha border, khnang ba kine ki jingïoh rung jong kine ki khar Bangladesh kan ym jia shuh nangne shakhmat. Shuh shuh na ka liang jong ngi kum ki nongïalam, ngi da ban jur ïa ka sorkar ba ka dei ban pynsaja ïa kito ki dalal kiba pynrung ïa kine ki khar Bangladesh. Ka jingpynrung ïa kine ki khar Bangladesh kam dei shuh ka sien tang mynta, hynrei la bun bun sien. Na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka HNF ngi la bud dien bha, hynrei da ka jingsian ka jingbuit jong kine ngim lah ban ïoh ïa ka clue kaba biang. Te namar kata kane ka long ka kabu ba na ka liang sorkar ka hap ban pynsaja ïa ki dalal. Nga lah ban ong ba ki la long ki nongshet kylla ïa ka ri. Ka jingpynrung jong ki ïa kine ki khar Bangladesh ka ryngkat ruh bad ka jingpyntriem jong ki lehnoh jong ki terrorist. Namar kata ka sorkar ka hap ban pynsaja. Dei ban ïoh ïa ki kum kita ki traitor lane ki nongshet kylla ïa ka ri. Namar kata sa shisien nga da pynpaw ïa ka jingsngew, ban ai khublei kyrpang ïa ka police department ba ha jingshisha ka kam ban ai ïa ka jingshong shngaiñ, ïa ka jingrung jingmih jong kine ki khar Bangla ka dei ha ka kti jong ki BSF. Hynrei na ka liang jong ka police department ka la trei shitom lem bad ki intelligence ba ki ïoh ban kem ïa kine ki khar Bangla. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ngi kwah ba ka dei ban don ka jingïa ai jingmut khamtam haba dei bad ka jingshong shngaiñ jong kane ka dong border ryngkat bad ki police. Bad sa shisien nga kwah ban ong ba na ka liang jong ka DC ka dei ban tuklar haba dei bad ka jingshong jong kito ki BSF hangtei hapoh, hangne hapoh Lad Ranikor bad Lad Balat. Ka duty ka jong ki ka long tang ban shet ïa u chini bad ki masi. Kita ki mar ki buh jingma ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi kwah ban kylli kumta. Ym dei tang kata, ngi la lap markhmat ba ki check ïa ki kali kiba hiar sha ki shnong ki thaw, ïa ki kali passenger. Hynrei kim ju check ïa ki kali kiba kiew sha Shillong. Namar kata ka jingdon jong ki kam long kaba seisoh lane kam shym ai jingmyntoi ïa na bynta ka jingshong shngaiñ jong ka jylla, jong ka ri bad jong ka thaiñ baroh kawei. Ngi da kwah ba hangto ha ka jaka dei ban shong hi ki police nangne na poh Dangar ba kin check ïa ka in and out na bynta ka jingshngaiñ jong ka ri ka jylla bad khamtam eh jong ka thaiñ hi baroh kawei.